Ki officer ketenat food safety ke jela haka khat arterik urisau la hiar shamot pran ban pensung thu syaki pai ba nong thiet nong pet bat syaki nong shong dukan bagi dei ban sung thu jana ya ke jingkho jingsuba jongki marba mardi kani ka kanhon jong ketenat food safety hapok jingalam jong ikong DBS Mukhim assistant commissioner ke food safety kila perta da ke tunghung pensawa hamot pran bagi pai ba ki dei ban sung thu ban sim khia ya ke jingdon kam ke jingkho jingsuba halor ka koit ke khia haba keren chakilat patai kubor kani ka officer jong ketenat food safety kalaya tho baki officer baki doctor ketenat food safety ki julai ban pensung tho shamanla uwei pa uwei u ne ka nong shong de dukan bat devasa hayodo bat morfran bakin long gi ba pikir bat ki ba lek ho ya ki marba mardi haba de shaki pai ba nong thiet nong pet anak liang jongi ka objective jongi ka long bangin ai ka jingtip ka babnia ai ki pai ba ka ba kanthop ye ki nong de bat ka ba kanthop ye ki nong ba ma ka jok ya ke ka ba ki de ban le bat ya ka ka ba kim de ban le ngimong ba kam don ho kadon ki pai ba kila so thu e kata kila sedang ban chim khia ya ka jingdon kam jong ka food safety tani ka safety ka naga benta ka bam ka di naga benta ka jingkwat ka jingkhia ngiwan naga ni ka ski